komen hakanika sni ya kabang yo pendap hakanika jing shimsmai hang ni po annex hall Meghalaya Legislative Assembly Secretariat nakaliang ke jungi ni penpau ke jing sungu yo blay bala dan kat lembat ni na adu bas dang jing shakri bai ba constituency song khamor neng kum MDC hakani ke jingat lenti news namtam ila persyang kat bala hai bor berit ban trai ringkat bagi borsionong bagi komiti bapher namta ka jingbet jingbiang jogi pai ba apa ka constituency ba kumjur namta ka rihasi ko kowe te ngisu kemen pat ba kani kadika kenti ke ba singin yo ekalat ban syakri ki pai ba kum MLA te ngaso bakani kashuki kamde kashuki jonga lani jungi dekan de kashuki jong ki pai ba te hisin bangila poish athom jong jingjok baro ki pai ba apa constituency ki la long hi jong ni te ngakan turu limba kani galat pathai khobor te kini ki ba kidong jinga khon persha kani election baro sangut ki candidate ngakan tu banwan shkhmat mangyo bani trailang nam takabit kabyang jong constituency idang don kam shisha ka jinga teli ka jinga trailang ya ka ba nginla le se ban pen udlong ya ki jingmu ba ha ka jungi te habidai bat ki kam pat ki babon po constituency kumbangi syam menta habidai bat kanika jinglong jingman jong ka constituency bangi phai kham kerpang ru na kamta kanika development ne ka roi kapar khamtam kabaya day kabakong sang bhanam taki nong shoshnong kita ki basic necessities kum ko umbam umdi bakin yo ko umbam umdi haman ki shnong ba biang kalenti kasingkin kasurong bakan sup kalik kawan haman ki shnong nangta ka jing pule puthi bagi schools ki badan ho ki shnong ho constituency bagi secondary schools ki higher secondary school kani dikawai ka ba ngikwa lesiban ya trelang bakini ki managing committee jong ki school dan ki institution committee ya ka ba kumno ngila ban kentio habide ka quality of education ho constituency omtang hakini ki high secondary level ban ngila persyang ban ya trelang ru wat hapo moring keneng ya ka ba ngila yo kawai ka college hapo moring keneng dangshen dang mentadang arsenam ya kani ke college ru yang menem kelat yang persyang ban thau kilak kanti ban yo jingarap kenang ba ki khun jong ki nong shong po constituency kim dan kam shu ban wan dot baru syasor lani hapo shlong ban yo jing nang jin start reitang hapo cakala jong kila yo jing nang jin start te kani ru de kawe ka mat ke ba kosan bang gi bangi kwa ban tre ringkat pan ki bai ba nong shong te hapai dei bat kani ka jing kerdu jam jugi samla kumbalong menta ki babon ba ki bala pendap ki jing kuliah ba pher indrei kambiang pa kam gajam dan nak yang jungi ngikut jingmut pa ngin longki nong irap nang ta jungki nang ba hakabede kamtam ba kani ka new shulong area ki babon ki central government offices ki bun ki state government offices ki wan apo kani ka thain ke jungi ki set up ki office ki jongki tehingi so ban kerpat ka state government lani ka central government pada kumno kandan kani ka reservation yaki nong shoshnong ka tuka dong ka thai ge jungi ka ba kumno hadu ndro phaw hadu nyo phaw na ka shispa ki kam ki bala ban tre le se create for but kiwe ki ba kila ban tre ta kani de ka we ka ba ni sokhia bhanam ta ki samla ki jungi shaka dong thai nang ta ni phairu abai de ka koi ka khia kaniru kadigawe ka benta kamat ka bakungsan kabangin nang ya perkhat le sing nang ya kran bak sarkar kumno kini ki existing healthcare center jong ka government kum ki health sub center ki PHCs ki CHCs kin function lani kin tre kamha ho kila don re teng ni hab ban pensngo shaka sarkar ban ajimut sarkar bakumno kini ki balong ki department jong sarkar kemudian kam hakin la ban ajing syakri bahatam namta ki pai ba hakal yang ka koi khya te ikani rungin bodian te habai de baki nong rep ru ka jing bom yo shu ki subsidies khamtam ikini ki dawai sbo ki fertilizers kanir ka de ka we na ka mat ka ba kongsan ya ka ba nakaliang jungi ni haban pensno sha ka sarkar bangin thau kilat kanti kumno ban yo erap yang nam ta kinong rep kani ka jinjok klapi kalat kanti
konstitusi kanya komuniti macam konstitusi bahan putih ini kan apa papel dah saat ini nanti akan mengalah persiapan itu belum kita